por baman kisngi awan lam shipi da unang yalam news Kashinong mau pansau lang rens imship rani kor block southwest kasil kalong kajaka kabran shibun kijaka kabitanat kumbang ilapin ishakmat ya lightly kijaka komentaro ngitpin ishpi sai kawipat kabaki khot kapung sidewide ngap kai kaba nakaliang jong unong ilam ulayo bansaki badan pej dalag jong kikmat yakajing itanat jong kajaka bat pin sayo sngew yakajing batai habade berka history jong kani kapung perlok awan ha kani kajaka ha kani kasunong mau pansau onon pej ya kata tidak kesin kemba sngew ba hang ni kadang kata kapung kaba kita ke kapten supai mesua jong kalang rin bangi tiap keteng bangi 6 khot 1 khot 6 tai u senthiang udu kapten supai barang ba du jong ka himalang rin supai kapten rang ba du jong ka himalang rin hakapor ba kita ini thma bat ka himamaram je hang ni hage tu khana lagi timan kisan ke ong ba idon ka we kapung ka ba ha ka ba tau senthiang la job thma ya ki maram la yo pan khai khli ya ki maram spai maram kum ta lawan sak ya kita ki wat ya ki sum ya ki ti ki ha kata kapung ha du menta kata kapung ron kedon kedak kisin ki barang ne haru menta ba kita ki rang ba lang do no kenya jong kata ka himalang rin uang ba ha ba senthiang la job ulawan bat ula duai ula kenya ula kerku ula krem yu ula sak ya kita ki wat ki sum jo ha kata kapung ba kita men ki kerku ki pensle u ba ude kapten supai ba hedu hapo ka himalang rin te mentang ni wan mi pej bat jengok hi manlap ni ka sakhi ka ba na kaliang jongau no yalam ngawan ha kane ka sinong ma pansau non pej ya kata jaka ka ba donam hadu kata hapo dikasi ba nilap hapo dikasi pat julap kata kapung ka ba he nani kata kapung ka ba kita ki kapten supai jongi supai gri khasi nani ki supai khasi jangi hakapor ba kene thma da ka sum da ka wat da ka khnam wang ba hang ta ki supai kala yo ben job pat kila yo ro ya ka banila pesa kana sun kin wan man sak ya ka ki wat ki sum yo ki pan sak pan khut ya ka ki ut ki sun mel kumba kila ong ki men dai te ha kene por tong ni pech ya ka pung ha ka sun thiang la yo ban sak pan sum yo de man pasle ya de ban lak ne ban la job ya ka thma la pesa haga por me thma u senthiang bat u motlap u dene po hima haram bat u senthiang u dene po ka himalang rin te haga por haga ba u senthiang ula job yo kapten rang ba du jong ka hima maram u motlap mentau ta senthiang lawan hala ka joka sinong hang ne ma phansau bat ulawan ru hakmat jong ka rang ba lang do jong ki pan kerku ka do u ane ban ainam ai borom u bat la pon sle u ula pensum persat u bat ula sat ta ki wat ki sum ki renti jo u ha ka kapung tongi le pe ta kapung ka ba kila kita men handai kila wan man bu nam hadu menta ya ka kapung ba cha ka ne ka ka ba tenap te tongi le sa ta kapung bat ki briu ke thu bong ka kapung ha ka ba persle ya usun thiang ne kapung ka ba ula kerku yo sun thiang kalong thek ha ka dur jong kamap me khalya tong ye le pech ya kata bangin lap ba kata kapung kalong kum kamap me khalya te hang ne jan poi to hang ne ngala poi pech ke ne kapung ta kalong sa kum kamap me khalya plang made hang ne ba kitemen ngi a ni kerku ko do ba hapo ka ri khasi jongi hapo ka ri khasi jongi ki don ki pung ane ki don kita ki thliu mau ki bas style ane ki ba itanat baha pejja kane kapung ngampat julap kom kane ka jaka ha kane ka sinong mau phansau bakalong kom kane te sobha i prolok bro hapo ka ri khasi janti jongi sobha pnyawan masakhi ya kata kapung ka ba kita kitemen ki lengdo ha ka ba kala kanya kila kerku yo to senthiang
bat la pun sum pusle u ha kan ka pung pet kan ka pung ha du mata kan ka pung kalong ka pung ka ba khoj ba ha nga hi ngalawan das dala di hi basakhi ya kan ka jaka ba kalong sisa kum ba ke tu khana ki tumman kisan hapo ka himalang rin adu ka por mandai ha ka ba ki dang yele thma ka himalang rin bat ka hima maram te na du ka por ndang tha ke tu khana ba ha du kan ka por bat kan ka rasa bat ha ka mala kali na ki tumman kisan napo kan ka sama pasau ong ba ngala kali ba usun thiang ta udai jat ayu ule thu ba de jat masra te hang ne ni pet ba ta usun thiang masra ula yo ya ka ban som man sle ila de habdo hapo ka jing khu jong kita ki lengdo ki rangba jong ka nam khasi tanrai ha ka ba kila yo ban pan som ya u sat ya u khu ko doi u ha ba la job thma te ha kan ya ka pet kan ya ka pung nimpat lapa kan ka pung ha ka pan som busle ya kita ki rangba kapten sipai hapo ka ri khasi dengan lapa kum kan ka pung ka ba itnat sisa tongi lepet ba ong mahadu menta kita ki mau ki balabu ha ka ba ki song kita ki lengdo ha ka ba kerkhu la kenya yang hadu menta ki dangsa pet kini ki mau ha ba ki song kita ki lengdo ki rangba ha ka ba lo yo man kerkhu ne kerdo ya usun thiang ha ka ba lo jup thma pet kini ki mau ha du menta ki dang don ma song kita ki rangba ki lengdo ha du menta ki temen kisan la ne ki khun ki ti jongi ki patang jongi hadin haburu ong ba kimsa ban bread lene ban wang yeu mau nama uneu de mau ubala kerkhu kerpang ha ka bagla song kita ki rengba lengdo ha ka bagla kenya lene ul ai burum eu sun thiang pet kini ki mau ine ki mau pet ka thui ru ka itnat ani ka jing itnat kan ka jaka don nyut don phlang don ni don khnyang don kan ka pung te kerpat perlok bro sem ha mas jawan pet kini ki mau siang ha ba ban yo ki khobon ba man kasngi sumha ban subscribe ka channel unong yelam news kumle shibu